khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingkhlad noh jong u Bah Richard Singh Kharmuti, uba la leit die sying ha ïew, bad hadien ka jinglap ïa ka met jong u ha ka 14 tarik na nala jong ka Butcher Road, Shillong, na ka liang ka lok jong u Bah Richard Singh, ka Kong Marisha Shangpliang, haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 13 tarik u Nailur, ka la ïathuh ba mynta la dap shi bnai naduh ba khlad u Bah Richard Singh, ki la don ki briew kiba ai jingïarap da ki marbam, ka pisa bad kiwei kiwei. Ka Kong Marisha, kaba don san ngut ki khun, ka la ïathuh ba naduh ba khlad u lok jong ka, kam pat lah ban leit trei leit ktah, namar ba ki khun ki dang rit bad ym don ba peit. Bad baroh shi katta i dei i Bah Richard Singh hi iba leit bylla katba ma i pat i shong ha ïing ban ri ban sumar ïa ki khun ki kti. I la ïathuh ruh ba haduh mynta ïa ka daw tynrai jong ka jingkhlad u Bah Richard Singh Kharmuti ym pat lah ban tip. Ha kane ka sngi, na ka liang jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement Seng Kmie, hapoh ka jingïalam u President Bah Lamphrang Kharbani, ha ryngkat ka HANM New Shillong Circle, ki la wan shakhmat ban ai ki lad jingïarap ïa kane ka longkmie kaba la duh noh ïa la u lok uba long u nongpyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ha ka ïing jong Kong Marisha Shangpliang, ka jingduh noh ïa u kpa ka ïing, ka long kaei kaei ka jingsngewkhia, ka jingpangnud jong ngi kum ki nongïalam jong ka seng. Ha jingshisha na ka liang jong ka seng HANM ka la don ka mynsiem ban leh ei ei. Te hynrei ha ka jingpyndonkam bad ha kajuh ka por ka long tang ka seng balang ba shu trei mynshuwa, ngim shym la lah ban ïarap ne ban kner ïa ki kti kamon kadiang jong ki ha ka por biang. Hynrei hadien ba ngi la pyrkhat bha ïa kaei ka jingjia kaba kane ka longïing ka la duh noh ïa u kpa jong ka ïing katba i dang leit die sying ha ïew. Te na ka liang jong ka HANM New Shillong Circle kam lah ban shu shong kti lane ban sngap ja ha kaban ïarap ïa la ki jong ki para ri, ki para doh, ki para snam, khamtam ki para nongshong shnong Mawdiangdiang, New Shillong Building. Te na liang jong ka seng kam don ei ei ban ai shibun, hynrei kum ka dak jong ka jingïarap ïa ka jaitbynriew, ïa kane ka longïing, ki shu wan rah ki marbam, u khaw, u phan, bad kiwei kiwei de, bad ngi la pyrkhat ruh ba ïoh lehse ngi ai tang ka marbam, ïoh lehse ki don hapdeng jong ka jingïoh kum shitom ne kum ba ïong khlieh kumno, te ngi donkam ban hap ban ai ruh ki pisa ban ïoh ban thied dawai ba jia ha ka shitom ha ka jingjia. Te na ka liang jong ka HANM New Shillong Circle, ngi don hangne ïa u president bad ïa ki para nongkitkam hangne. Te nga kwah ba uwei na pdeng jong ki nongkitkam jong New Shillong ba i sngewbha ban. Ha kato shi por ban pyntip ïa ngi ïa kane ka jingjia ka jingshah thad jubor ka jingim jong u kpa ka ïing. Te ha ïew ïa kaba ngim tip mano ba la leh ïa kane ka kam. Te mar shu tip ïa kato ngi la shong meeting, ngi la ïarai, ngi la ïatai sani bha ba ngin wan ïarap. Tang ba kaba sngewsih ka long ba ngi dang shu form ïa ka unit jong ngi shane, ngim pat don ïa kata ka fund ba ngin ai jingïarap sha ki longïing kaba donkam shisha kata ka jingïarap. Te nga sngewkmen pat shi katdei ba ngi la lah ban ïa poi ha kane janmiet ban pyndep ïa kata ka jingkwah jong ngi. Bad nga sngewthuh shisien ba ka ïing ka la duh ïa u kpa ka ïing mo, kam dei kaba suk. Khamtam kane ka pyrthei hiran kaba mynta, baroh ki jingsiew ki jingkra ki hap ki khlieh hi ma i. Ym don mano mano ba lah ban ïarap. Te ngi na ka liang ka seng shu wan tang ban ïarap ïa ki mynsam, ki marbam mardih, ha ryngkat ka pisa khyndiat khynsoit katba ngi lah. Kum ka dak jong ka jingtynrong lem ïa ka khia ka shan jong ka ïing sem. Te nga na ka liang ïeng hangne na ka liang ka seng HANM New Shillong Circle, nga kyrpad ruh ïa kito ki nongmihkhmat, MLA, MDC, ba kin pai khmat lem sha ka longïing jong ngi kong, ba kin wanrah ïa ki skim bapher bapher. Khamtam kum kito ka skim ba ki ong ba ïa kito ki longkmie kiba la duh noh ïa u kpa ka ïing. Te tang kata hi, khublei shibun. Kane pa, te bai, lok phi. Na jam dan ni shi. Kiba kum ki jingïarap kiba phi la ïoh. Dum pa. Jingïarap te la ïoh hi kum ki jingbam ha ïing, kum pisa. Phi la don khun katno ngut? San ngut. Ngut mynta phi hap ban peit hi basai. Ha, ban peit hi. Te phi trei ïa u ka sngi? Dang ha ïing ba dang kum klum ta. Shana kin bun ding la. Katno snem, katno snem ki khun phi la da? Ba heh duh 8 snem, te ba ar hynriew, ba lai 4 snem tam, te ba ar, ba saw pat shi 2 snem tam, ne ba dang lai ta. Te baroh shi katta phi shong ha ïing ne phi shait leit bylla ne phi? Ha ïing. Leit bylla hi. Leit bylla tang kpa ne sha klum hi. Te kum ki. Wat tang ban leit dukan ruh bun ngam ju ïoh leit tang ha ïing. Te kum mynta phi ïa sah beit tang bad ki khun ne? Kum mynta phi la tip ne em halor kane ka jing lok jong phi? Tip. Lok pat tip na kano ka daw eh. Tip la. Long tu ka death certificate te la wan shi. Tip la ni ka ika da. Ka dei mynno tu ka jia, tu tarik? Ba jia te 11 tarik, ba lap ïa ka met 14 tarik.